Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Urang ba shnong jong shnong tlong pleng uba king bormon disiar haka khat salterik unailar arjar arpo ula pensyai baga jing persya jong ki pait ba ka shnong tlong pleng ya ga jing serai dawai balayalam da ka kenhun jong uba don bok lang karleng do kalong halor kanong rim ba kam shim ladon setia ka no ga jing ai jing tip lupa syaki bor penya shnong ban pelong ya ga ne jing serai dawai ban yada na ga jing sapriang jong khnyang jing pang covid khat kendai hapo shnong tlong pleng Haka jing keren bat kilat patai kubor hanong ba shalong uni urang ba shnong jong ka shnong tlong pleng ulaong bakani ka shnong ka deiru ka bahab hapo ka khndo jong ka hinyo kenthai snaitang raiba balapen scam da uram sing sim house nem khat khandai spa pra ka bahab hapo ka hima bhowal bat knoru badaileng ba ka jingwan tuklar jong ka hima maharam bantung menteri shnong sop bakalawan rapat hadu menta ya ka jing ya pher jingmut hapo shnong kita ki post nam balalek ka shnong tlong pleng kadon hapdeng ka jing sungsuk sungsan kam mi kanu ka jing ya huri hura hanre deitat ha kini ki khndias nam ba da ka jing wan muslia usim mahram bala thung menteri sop kala penmi yashibun ki kenrum keram bat ki jing pa pra hadin kani kesnong kalalej dawa hadisi konsel ban pensenge no ya kahima maharam simsip bantung menteri hapo kesnong komplain dan rikum nopat bau don bok karang do ukam bangade menteri kani kalong kababean bat kata kesnong hiru kadai kesnong rengai kabam semdon uput usam jong kata kesnong Andre la shusen shar snong ya ki kli brio klem don kama pru jong kata kesnong kajingwan le jubor udon bok kalung do ya kesnong komplain kilong kumne ula thongsan bur jubor hapo kesnong Klong klem ka jing tip jong ka snong hanrai lapen klem no ya kane ka sanbot da kitrai khendeu kabar ula nuru banwa ya katiar jing pensawa apo snong klem ka jing tip jong ka snong kabalai ujuan ban penlong ya ki jing yelang kan hun bat kita masa hapo snong po thau klem ka jing bit jong ka dor war snong sau da ka bas sing school don bor klem ka jing ai jing bit jong ka snong bat na kitrai kendeu ulawan ru ya ki briu banabar haka shipho tarek ka bamot ba kita ki balawan ki wan po shilong banwan sre dawai hapo ka snong trompleng klem kino ki jing ai jing tip sangi kum ki rangba snong dei halor jong kata ba nagaliang jong kesnong ngiliyo ban yesong ban perkhat kaki nadu ka executive committee ki volunteer hadu ki volunteer jong ka covid-19 ban yo ban up ya kata ka step jong ka shipotarik ba nangno kan mi lanin nangno kan wan kan ka jing sndre jawai ha kan ka shipotarik laga dei nagaliang jong ka dipal ka health department ne na kanu ru nomor bangim don jing tbi ene gelang jung snong tingil ap hakutu kasngi ban yo ban nongsha nomor ba kajing sunrai dawai kalong ka mensau ya kinong snong klem dayo jing tha yaki ba kidon kam ban le kumta ha la yo jing tha ngila sungu thu ya ka e ka bangin le hapu snong ko thau kumta de halor jung kata ngi persya ban ngi khang hakutu kasngi ya uba unum bit ban yo kan sejawai namar bio kajia kabam kajimen saw dan rei nagaliang jongki pak kim sngap lanik ki persya ya kata kajing khang jungi kum kisnong ban nom nre jawai badhagat hadin nangta
Milai kendu yo no menteri ba donbok banyo banyak keren batu bahatu kanun lakmo banyo ban penbaik menta lada kan wanna kanu kanuru kani gajing senrai dawai lada kan don swa gajing jingtip lane kan don swa kata gajing ya penbaik le singila ban le ik ba don kam dan reina kaliang jo kipat ba jong upat ki persya bet ba don kam ban senrai dai ban senrai ka senong komplain hari ki ban senrai ya senong lajong hari hakat kum gajing sya bangi ngilap ba kani ka senong kam don senong irum kamdon sinong ladang ipet kat kum gajing sisa ba ngi kinong kendong ha kitu kisngi nang ba ka lockdown lang ba kunit COVID-19 ato nong kendong lilain Maria yo layo ta ya kani ka delaga jongi kamtam na po silong belabun ngi hanong kendong ngila khang ya gibana sor silong banwan han kendong kata kadai gijing penberenti jongi kisnong hangti nong hapo hakadong kathan go jongi baro ngile anti ikata amdei bangile latang bangi lemar bangi kisati ngilale ikata banom sya ya gibawan na silong kabakum kini kipo dan rena geleng ju upat ula yo ban wan na silong bat haga ju kaporo sem layo ban le ik badon kam kum ka jing penia drenti jong ka sarkar kum juro na geleng jong ngi ki borsnong